Ronaldo Kurbah mo ne to, okay. Hello. Oi, khublei sir. Oi. Oi, oi, te kini ki documents ngan send beit ha WhatsApp jong phi. Oi, send beit ha WhatsApp mo. Okay, te kata kaba uniform ba ong phi ngan send ha ei? Ngan sa ïa u GPay da ni namar nga phah suh uniform shini shapoh Nongpoh em. Oi. Te hap siew shini, nga hap ai scanner shini kan. Oh, okay. Te mynta dei ba ngi phah beit ïa phi, ong ngin ai beit da ka cash, ïoh ïakynduh mo. Oh, mynta sngi nga don shini phi, namar ïa baroh nga la phah kumta, nga la pynbeit kumta. Hoi, hoi, hoi. Kane ka dei beit jong ka police department em? Oh, police department. Nga da phi ïa tieng kumta ngan send da ka ID jong nga mo. Oh. Na mon suk. Em dei ba tieng long shu kylli pynthikna ma sir ba long kumta kein pyrthei mynta te mo ïoh ba shu hok kumno kumno. Ka kam pulit pyn don kumne ba ïoh. Hoi, hoi. Kita kein ban lut ban fraud ban ei. Hoi, hoi. Em ngi shan ïa. Te long, mla long shu buh mynta ngin pat ïoh siew lut to kaba uniform ngin phah noh shuwa tang shiteng ei long ra. Long, long mele ra. Sa ai namar khon, namar lashai phi wan join de, phi ai namar lashai ruh biang. Okay. Te wan join ha ei pat ïa ngin buh? Shu wan beit Shillong ngan sa phah wan shaw nga mo. Okay. Em namar ba ngi don sha nongkyndong em ngim pat daw tip bha te phi Shillong ruh. Shaei phi sah phi? Ngi sah shatei sha ne sha War Jaintia, sha khap Bangla. Oh, tam lei lei re, tam tip re Shillong, ngan send da location kan lashai. Oh, okay. Te shu buh ngim pat ïoh lut re ka pisa ban phah bai uniform ïa phi te long. Katno ngut, katno ngut phi ïa mut? Ngi lai ngut. Lai ngut, te katno trai? Ha? Katno trai phi duna namar khnang ba nga ruh kan suk te ban pyndap. Te shu buh ngi nang phi ong 2500 dei marwei bai uniform. Hoi. Hoi, hoi. Te nga ngi ïa don, namar ngi ïa don shi para phi sir ba ym pat ïoh kam ïoh jam em. Te long ïa jynjar ïa duk kein ha ïing ha sem. Te long da phi ïarap te long. Namar pyrthei mynta da jynjar kam da phi pyrthei mynta. Hoi. Te phi la ïa pass klas aïu bad lai ngut? Ngi la ïa dep graduate. Oh, biang la biang te. Te long ka tulop ïa ngi, siew tulop ka sorkar ne kumno? Ne hem, ngap siew nga da pud office hi. Oh, phi dei SP ne phi dei? SP kan? Phi dei SP. Oi. Phi, okay, okay, to phi dei SP ba. Long mynta ka dei beit jong baroh kawei ka Meghalaya ne tang hapoh Nongpoh ne hapoh Shillong ne ba lait ta kam police? Tang baroh hi, baroh kawei kan, baroh kawei Meghalaya ngi hap ïa ngi. Oh, okay. Lait post bun bha dei. Hoi, te da phi ïoh te shu leh namne, shu send noh kita namar nga ruh nga bun kam phi nga submit nga ani nang bun ki kam namar ym dei tang phi sia ba VR VR namar. Namar ngi hap phah don, ngi hap phah Shillong kumto 100 ngut ne sha ïa bun phi namar ka bun ka office phi sngewthuh hi. Hoi, hoi. Te phi sngewthuh mynta ka sur man. Te shu ïathuh phi katno ngan khnang ba ngan ïoh da ngan phah ïa namar nga pisa GPay ruh bun kumta ki briew ba ong ba duna mynne mynta bun ba nga hap pyndap em. Hoi. Te katno phi duna phi? Ong phi kein sir katno? Katno phi ïa don kein, kata nga hap kylli nga kein. Em ngi ïa don lai ngut kein nga ong ïa phi. Oh, te ka ïoh kein ka pisa kein katno phi ïa don? Mynta ngi ïa don pisa tang 5000. Long ka mut hap pyndap nga shi 2500. Pyndap phi 2500. Te biang ngin send noh shuwa tang 5000. Oi, ka biang, ka biang. To sa send phi tu i document ngan check shuwa ma. Send ma katu ka result jong phi sia. Te long phi nang ai ngan thoh ngam tau tu number GPay ngin ïoh phah send GPay te namar ba ngim leh GPay ong, ïoh phah send ha te ha dukan te haneng. Oh, te long, long. Ni uni hi pat number nga leh GPay ma, to nga try phi ni number long nem long na number bu thut phi ni number. Oh, okay. Ba nga thep computer am, ba nga kena send ba ka dur ma, nga kren ba nong send ba ka dur kawei namar ba ngan ïoh shna ID. Okay, okay, to. Te phi tip mynta mano ba kren ïa phi? Nga tip ra. Nga dei Bah PS Lyngdoh. Bad ngam poi pyrkhat ba don ki Khasi kum ma phi ba shim kabu ïa para Khasi kumne. Ha? Oh, mynta. Phi tip, phi ithuh Bah PS? Nga ithuh, nga ithuh. Te balei phi leh kine jait kam? Balei phi leh kine jait kam? Phi kwah ngan wan kem, ngan pha wan kem noh mynta ka sngi hi phi? Kumno phi para Khasi ruh phi leh da kane ka rukom? Wat ju mute ïa tu ka call, kren, lada phim kren mynta hi nga don hangne hapoh police station hi ruh nga don mynta. Bapli ki khynnah kiba wad kam wad jam ki lynga, ki kwah ïa ka kam ka jam, dei ma phi kum kine kiba shim kabu pynban ïa ki.